Pada menstri yang Bakhuid, kajingai dengan Trai dengan Jesus Christ, kajingai dengan play, kajingai selak dengan menstri yang Bakhuid kindon rengka tapi barok, kokimen kopara, kene kalong gasni kapakar pang nagabenta joni, ni Trai Slatlai, but ni kinmal iaka, jingi jungu play yang ibarok, akabau Jesus ularung. Anom pa Jerusalem da hakabashon alaru kada ban pinkre negabinda ka jinjab jongu uble halaru bamen kunjuro ka jinjab jongi ive pa ive halor ti pop jongi e nagada da kane kalongas ni ka kraw negabinda jongi par niru ni penmenta ya ka ju ka jinjia kaba jia ha Jerusalem akapor jisu larung akaburo a Jerusalem akabaki paidba kila ket ia kiding olip pat kila siang ia ke jain haga surok ban pediang burom ia jisu pat kila ruai hosana kane kalonga jingkot ka jingwer jongi brio ba im haga jingsha lebein pakindo klaban light lui inda gas niru idon bon jaiki jing shot haga jingim jongi idon bun jai ki pop haga jingim jongi nirung idon kamben perta hosana kamba hinduk lai lui na ki pop jongi na ki jingsin yu kabaharu kabapentolot ya ga jingim mensiam jongi ai ba katbangi ruai hosana katbangi pediang ya kani ki Slatlai haga ti jongi nirung inan kular ya jisu ninum paishu shakapop pinban nin yai rengkat padu shakapuro kani kalonga tong jongi ive pa ive aga negas ni fashisin kabalang kapinken mau yangi yaga tong kabangi deven poi rengkat padu jisu ubala job alor kapop aga ne kelegma tongin manra iga jingang nur jongi barak au jisu ba unduk piam yangi unduk keduk yangi unduk kerko yangi unduk penkantang yangi lempa kane jingleni am Bakhuid aga ne gasniu Trai Slatlai Iduai minda aga ne kelegma pan yaga jinggarku alor kane Slatlai pat kunjurung in pan yaga jinggarku alor jongi alor ingasem jongi alor ki jinggalot jongi barra to nginia duwai koblei ba dan bor baro ba imjunam to kerko yakini kitanat daga jinggarku jame pamangi kibabut yawu Chris us em da kabarisa kemen
ngila ben poish aga Jerusalem bam jekut lemba jungu. Ma'u uba im bat uba sensha junom la junom. Amen. Trai undon renka betin. Kajimpule naga gospel Bakhuid kapskum umarkus. Haba kila janpoi ha Jerusalem hagishnong bet paje bat Betania haulum olip ujesu ulapa armo ke senran jongo badula ong haki kile shakatai kashnong hamar persha jombi but pi tang shurong hangda pinlap ya ukun kada balate ha uba ompaju shongbriu Lloyd iau wadwan ialam iau shane. Lada don ubakele yapi bale pile komne to ong iau utrai udon kam iau badun pano iau shisundon shane. Kumda kilale bad kilalap iau kun kada balate shabar ha kapalor hapolinti. Bad kilaloy iau bad kitu kibaya iyeng hangda kilakele yaki pile ayu bapiloy iau kun kada kila jubab tik kumba ujisu ulabata iki kumda kila sha bakin lay. Ti kila wanlam sha ujisu yau kan kun kada bat kila tap yau dala ki jain kup bat ula shang halo jongo. Bon ke braya kila siang yala ki jain kup halindi pat kiwei pat kila siang daki limmu kiba kila dain na ki lengka ki paid ba ki bayad hakamat pat ki babut na din kila perta hozana long balakarku uta ubawan hakakerteng jengutrai suk kahima upa jongi udabit kibawan hozana shajrong tam ka kospalam haganiga por in room hakimane partnit wai hakaju ka por ega jingruwai hozana kum ka dak ka shin jonga jingkomen ban pidiang burom piau jisu usiem jongi hakadonut hakamen siem jongi namar de lembau jisu in light em de lembau jisu in poi shabane kalam ujisu usiem jongi ngem don job jing job haluru bamen halur ke jing sniu jonga porte tongin nang pendam ialade hakamatu jisu hakaju kapur in skokumen namar ujisu udon hakaliang jongi Banialam ingi shaga jingjob, shaga jingkamen, kabapura, kumbakular, kumbaula kular ingi aga gospel jongu ya anis. Bangindup yo yaga jingkamen kabapura, yaga jingim kabapura. Maka jingkamen jongi kalong kabapura, abau jisu shashitam halor kadembana. Hakaba yasolang badka jingjob jongu jisu in ruai bangin IT yalade au jisu hakane kelikmat kadbangi ruai hosana kane kalongru ka por jonga jingrai jongi ben kala ka bamut maki pop jongi bangin num len ya jisu bangin num kentai ya jisu ben ban ingin kentai ya ka pop na ka jingim jongi kane ka jingruai kalongru ya ka jingruai panmap jongi hakaju ka por pada jim pentimai ya kamen siam jongi Tena kata ka daw aga nega jinglenium min takasi imdon ka jingruai panmap bad ka jingruai panmap ko try to isane namar kini ka jinglenium
kalong kadakashin jangga jimpin kuit yang ini ipop jangi daga senam bakardor ke jangu kris pengin ruai daga jingkemen kadangin ru akayi Nambar nyoko Sang Ru Jesus Janku kiasian halenti bayat mau Janku kiasian halenti bayat mau Hosanna, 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 Yukunu David. Hosanna, Hosanna, Yukunu David. Abdeng Baiba, Yesu Shantakan. Kumalayatu Nakimron Yatulupa Akmi kun Sion Ya usim bawanapa Usim bajemnut Ubasyong halor kada Usim bajemnut Ubasyong halor kada Hosanna, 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 Yukunu David. Hosanna, Hosanna, Yukunu David. Kibreu bun belin, isenran ya ujisu. Kirwai kiaro, kakerteng bakujong. Kakmen karisa, kasawa syadukilo. Burong ya utrai, ubawan yang ibanjong. Burong ya utrai, ubawan yang ibanjong. Hosanna, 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 Yukunu David. Hosanna, Hosanna, Yukunu David. To nginia duwai. In duwai halakamen siem jangi nagabinda ki jing tumu baper ki jangi. In duwai nagabinda ki bapang ki bashita ki batiaha ki hospital ki batiaha ki ICU. Ngakarpadi pi ben duwai nagabinda i Father James i himenjonga i bashahid wan shane ben jingo ingi minda don haka hospital barla shisni en sa shapuit yai haka klonsnam jangi namar don ke jing shitam haka klonsnam kane kalangko open heart surgery iduai kerpang nagabinda jangi pa indup yo jingkoi jingkia iduai ru nagabinda paro ke jing tumu shime jangi iduai ru nagabinda i Valentine solampiao i menteri jangi ibereke yaga sngi kaminta ka sngi pa indup yo yaga jingai yaga jingkurku nau trai benyelam yaga neka pait baro jang kaneka nom benteng mau klam dorbar nom bau trai unai bori ni duairu naga binda bar ki kinna badon hapdeng exam paper ki badon hapdeng interview ai ka bor jisu nam ban ya halo jangi ni duai ker pangru naga binda ki nompok bakin kelaka bamod lempa kaneka sngi utrai slatlai ha kaneka payo bakui bakin kin mau ya jisu ka jingi jangu ha ka jingim jangi Koblei badan por barra ba im junom
me oba la prolong ya u nong penim jangi ba un shim ya ka jinglong do but ba un ba ya ka dim pana kum ka nuksa jangas jings ngaurit ba ka jait benriu kan board tos ngau sene ban prolong yangi ki ba bit dor ben yo ya ka jingi kai na jingsha shitom ha ka jingsha shitom jangu but ban yo bindaru ha ka jimmi pa jangu uba im bat sanchar but me ha ka jingelong kawe jangu men sim Bakhuid uble junom la junom Kecing pulih na kita bu isaya. Kalau nong sanpo kot kepasau ter haduk banyau. Ngam syam latap yala kemat na kecing lerain. Perngatip panga om sya penerain. Utrai ulai ulai hanga yau telej. Jong gitu kibasya hikai. Kenang bangan dup nang pansyan dekaktin ya ubathaj. Man laga step ukerseu upen kendit ya kaskor jonga. Pan sengap kum gitu kiba syahikai. Utrai ublai ulapli ya kaskor jonga. Pan ngam syam pen ngam syam pai dadin. Ngalapan sya yala ke ingdong ha gitu kiba syok yanga. Badia laki ngap hakitu kiba phut yau nyum tumo jonga ngam syam tap yala kekmat na kejing lerain bat kejing benteu naba utrai bulai uyarap yanga ngam syam lasya pensayong kumta ngalapan yala kekmat kum umau syomok bat ngetip pangan om sya penerain kektin jong utrai Iso yau deh. Sam arpuar nabar ruspa kendai pusat. Ruspa kendai pusat.
Kajung pele baar, kajung pele nagsithiu Paulos Bakhuid syagi Kristana Filipi. Ukris Jisu la uladon kaching long blay, shem la nyau ba kaching yarengkat pat ublay, kalong ka kaba enkop sarong. Ben ban ulap men sudaya de, ta kaba shim ya kadur jong umrao, pat balakha hak kadur kibriu. Pat pa uladon ka hak kaching long briu, ulap merit ilade, ta kaba kongu hadur kaching yap halo kading penakeng. Na kani kadaw, ublay ula kentiu ya pat ula ha ka kerteng, kaba halor ki kerteng baro, paha ka kerteng Jisu, ka khosiu baro kandem krup, kajong ki baha beneng, kajong ki baha kendau. Pat kajong ki baha boka kendau, pat manu telit unpla, pau Jisu Kris ulong utrai, haka burom ublay ukpa. Kaktiin chong utrai. Isongo ia ublay. Ya roh you try, o Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jauh. O Christ ula kamu adu kejingyap keng halor kading pena, naga nega dau blay ula kentiu ya badulai ka kerteng kepalor ki kerteng baro. Ya roh you try, o Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jauh. Kajing sya shitom jong utrai jong yu Jesu Kris kat kum Markus. Tang shu kenjat shai min step, kilingdor ramba, rengkat bat ki temen kisan, ki start ain, bat ka dorbar barra kawai, kilaya subuit lang, kilate la kum ya Jesu. Bat kilaya lamno ya bat kilaiti ya hau Pilatus. Te u Pilatus ula keleyawu, hatu mede us jongi ju, bat ula jebab, ho oit ngade, kumba mela ong. Bat ki remba lindo, kila mudui bun kie persyayawu. Te u Pilatus ula kele biang yawu, memdon jebab ye ban ai, pe katno ki bun ki jinken no, baki mudui persyaya me, Henry Jesu shimla jebab ye. Bat kum daw Pilatus ula lingong ngain. Hagas ngi kawai ula jupelait uwe ukoy di kat ya uba kipan. Ban hapadeng jonghi ri dakai kibadon habindi kibela penyap briu haka jinkivin ladon uwe ubriu bakerteng ubarabas. Te upaid ba ula yawan badula stang ban kerpad ya Pilatus ban le kumba ula jule naga benda jonghi. Ban ula jebab yaki pikwa bangan pelait naga benda jompi ya jonghi ju na ba ula tip shai ba kadei namar ka jimbishni ba kilingdo remba kila aiti no yawu Henry kilingdo remba kila kenshoit yawu paid ba ban pan ba pelait yawu barabas penban te Pilatus ula keren biang yaki te nganle ayu yang uni ubriu uba pikots jonghi ju bat kilaya pertabiang sanar panayawu te Pilatus ula ong haki bale ula les new ayu Henry kila nang perta kam jam penban sanar pana yawu Pilatus pat ba ukwa ban penhun yawu paid ba ula perlait naga benda jongki yawu barabas bat habala la simbat yawu Jesu ula aiti ba en sanar pana yawu kishipai kila yalam yawu hapo shapo kaying ulat kabamut shapo kakarot bat kila kot lang iya ka kinhun barro kawai bat kila pinkup yawu daga giant saw bat enda kila tain iya ka pansniat shia kila pinpong iya ka haka kli jongu nangda kila stang ban kuble yawu kuble kusyem jongi ju bat kila tid iya ka kli jongu dawuka bat kila bendiu yawu bat da ka ba dem kosiu kila le minle kumban ngus yawu
enda kilala reki bain yawu kila vengno ia ka jain sau nawu bat kila pinbong da ki jain jonguhi hadin kata kila yalamno ba en sanar pana yawu bat kila pinpor yawu we ubriu ubadang ia lendi u Simon uba na kirini ubadang wan pai na nongkendong upa jongu Alexander badu Rufus ban ba yang kadim pana jongu Jisu bat kila yalam yawu shaka jaka balakot Golgotha kabamut ke jaka maloi kli kilap terwa hau ya ka wine balakle bat kamir kenre shimla tre bandi te kila sanar pana yawu bat kila yasam ya ki jain jongu hapadeng jongki da kabashu yakalai nusip yaki banrai katno uwe unshim bat kala long kakenta kabalai haba kila sanar pana yawu bat ka jingto mudoi persha yawu kala long usiem jongi ju rengkat badu kila sanar pana ya arngut ki nongtu uwe shakamon jongu bat uwe shakadiang jongu bat kitu ki ba ya lendi nangta kila kran bain yawu kida kerna laka kli laki kli bat kila kia om kokai me ubala mut ban pintawa ya ka temple bat bante ya ka hakas laisni to pelait yalade bat to hiar nakadimpana haka ju kadukam kiling do remba kilar ki bain yawu para makihi bat rengkat ki start ain kia om ula penim ya kiwei la ban penim ya lade ai ba ukris usiem janga Israel un hiar menta nakadim pana bangin dup yo I badnge kitoru kebalasha sanar panalang badu kila kran bainiawu bad haba ka kanta bakendriu kalapoy ladon ka jingdum habaro kawai kari hadu ka kanta bakendai bad ha kat kanta bakendai ujisu la pertada ka sur ka bajam Eloi Eloi lama sabachthani kabamud koblei jonga bale melaino lindet yanga don na kiba ya yang hangda kibale yosno ya kata kila on hasngap ukot yau Elijah badu na ki ula mare badenda ula vi ya uspon ha ka serka ula si ya u hawu ka bad ula ai hau bandi u on shu ngin ya pet lada u Elijah unwan ban penhiar yawu u Jesu la pertada ka surba jam badu la dukut mensiam ngindam ko siyo bad ngin duwai shipor Kaparda jangga temple kalakan arliang nadu kli hadu trai te haba uramba shispa ubalayang mar persha jangu ulayo I dakomno ula dukut mensiam ula ong dashisha une ubriu ula long ukun ublay ko hemen ko para bayit hau trai Jesus Christ minta kasngi kabalang karake ya kasngi utrai Slatlai kane kalong kasngi kabakaman haju kapor kalong ru kasngi
ngistang ban sausi halorka jingsha shitam jongu jisu habang ile yo pediang yaga Slatlai haka tie jongi kalanga dakashin jaga jingkemen namarngi pediang burom ya jisu usiem jongi but kadbang yaga jinglenium kabasha kamat nadu ka gospel ngilas tang bandrum haka jinglenium kabas ngausi namar ngistam ban puson hadu katno uble jongi u id yangi ba u koloi ban shashitam u koloi ban aiti yalade shakikti jongi nongshun ba undup penim yangi hangdo kadon ka jingi haka ju kapor don ka jing sausi halor ki pop jongi namar ba kadba uble udang id yangi ngimpatla ban id yawu kumba id yangi ngan namar ka jing tholot brio jongi bon sin ngipet jingai naka jingid jongu Chris omte namar ba ngidon bor ban id henre namar ba utrai uble utese halo jongi naki por yak jingid ka jongu ju sange ban id yangi war haba ngimdon hok eye banlong ki jongu udang kro yangi daga jingir jongu udang kro yangi daga jingim jongu tengide banlong ki bas ngongu iawu man ka keletma ladangi puson bha ya ka gospel ngiraben yusngo hadu katno ujisu ushashitam nagabinda jongi ladang ilaban pule yaka jimbatai shapanga jingsha shitom jongu Chris kaba nadu ka gospel jongu Marcus kaba linnong kaba katsau ter ngilaban yo I kumno ka jimpen kare ban shashitom kalastang ujisu dang pen kare yalade ban shashitom ujisu u pen kare yalade nagabinda jongi yaka jingim jongu ban ngilaban yo iru kumno kawe ka kende ka jingto Bakhuid on kata ka kende kalong Maria ka para janga Marta bado Lazarus kalawan da kawe ka albastar ka kiu kabadap da ka jingiubi kabarem door but kala one ban pensele ya ujisu but don bun giba batai shapang jang kaneka albastar jar ka kiu balasna da ka albastar kalong ki jait mau kumbangi pindon kam bansna jingsna bad kumjuru ban siang hakiying jongi marble albastar jar ka kiu albastar lasna da kaneka marble kalong ka ba itinna ban ha kaneka kiu albastar latte ya ka jingiubi barem door but ka jingiubi ka ba shondor katno ka gospel ka batai hangi kalalong ka shondor hadu shisnem jonga jimbarla jongu way ubriu haba way ubriu ulait barla baro shisnem katno tinga ulaban lum ladangi ngitip kar katno ka dor ka yai akane ka time jongi nagabinda unomberla sauspa tinga ne sanspa tinga ladangi kain yakane ka sauspa tinga ne sanspa tinga nagabinda baro shisnem jonga jingtre ngilaban kain malumala kumba shi lak sanbu hajar tinga ne 6 lakh tinga maximum kabamut kane kalong ka door ka barem door nagabinda unombal lese dakane ka pisa ka ba uyo ulaban le bun ke baro u pinbiang ki kon jongu u pinbiang ya ka bam ka di jongi kon u pinbiang ya ka jain ki nep jongi kon u pinbiang ya ka bai school jongi kon baro ka wai u pinbiang da kane ka jimberla jongu baro shisne kabo mod nagabinda jongu nomberla ka jimberla ya kane ka bai nong ka ba uyo kalong ka ba kordorta kalam kane omla ban imshu haba ka gospel ka ong kane ka jingiubi ka shondor hadu ka bible la jong way number la baro shisnem mila ban sautu kane ka jingiubi kalom ka ba shondor hadu kata ha ka jingim jang kane ka kente
But nalor kane ngideben soto shapang kane ka jingyubi. Kane kalongka jingai kabaai pateng daki ingasem shakikun samla kende haba ka kenjo yak retta ban poika poiman ban shonka. Kane kalongka jingai kerpang kaba ka ingasem ka ai pateng haka. Kaba mud kane ka jingai pateng kalong kaba shondor. Kalong kaba kardor nagapinta kane ka kun samla. Namar bale ka ingasem ka ai haka ya kane ka jingyubi ha kane ka albaster jar kane ka albaster jar badap ta ka jingyubi kan terwa hau utunga jangka yenda kala shonglog yenda kala pidiang yaka jinkundiu kurim kanai kane ka jingyubi kumga jingais noba ha utunga kabamut pilaban mudur hadu katno kaba kardor ya kane ka jingyubi kaba kane ka kende kalawan bannate halor ka kli jongu jisu minda nagabinda jangka omdonchu jingyubi ban ai snoba ya utunga jangka ngilaban nong haka jingsotu haka jingim mensiem kalap pediang ya ujisu kumutunga jonga kalap kala id hadu kata ya ujisu kala kam laban muddu reye palat ya ujisu haka jingim jonga te kala right could scam bakan aitino bakan aino ya kanega jingais snoba sha ujisu kumga dakashin jonga jingi nalor kane u Marcus Bakhuid wong bakala pinbait no ya kane ka Q albaster kala pinbait ya kane ka Q albaster kaba mod kam don kam eye nakataka Q ka lase ladang eye kaba tamuru kam shimkwa banra shayi kala mod kane ka jingle jonga kala mod kala aitilut pura yala de sha ujisu ya ka jingim jonga ya ka spa jonga ya ka jingdon jingem jonga namarba kala don ka jingit ka palat ya ujisu minda ha ka jingem jonga kamla ban mudur uwe pat uburiu ha ka jingem jonga minda nagabenta ka kinna kinte samla ju ladaki inga sem jonga kia perkat ban pa shonka shoman kamdon hakakti jonga ya kataga jingyubi ban terwa ban ais ngaba yautenga kaba mud kala ong nagabenda jonga kam palat yautenga jonga ujisu ulong ba kongsan ya u ngan mane bad kane ka pelong iyaka ban peni yaka jingi kaba palat ya ujisu na kataga daw ko himmen ko para haka jingem jangiro ngidon kamban puson menta kasngi rengkat bat kane ka Maria hadu katno ngi idiau jisu hadu katno ngidon jingidu jisu habangi yong idiau jisu kae ka bangi wan ban aiti hau jisu kae ka bangi koloi ban terwa yala de hau jisu kae ka jingai ka bangi koloi ban ai hau jisu ngakermen bait ka jingai ka ba kerpan kaba manga ban mapi ngide menai hau jisu yala ka jonga jingim namar ya ka jingsha shitam jongu jisu barokawe ka yalam yangi shaga jimperkat ba jisu id yangi hadu kata ut bat id ya ka jingim jongi lada id ya ka jingim jongi lada id ya ka mensiem jongi ngimban se ban aiti yala de ya ka jingim hau jisu ngi ha ban rai minda kasngi ban aitilut yala de hau jisu ya ka jingim barokawe de nagabinda ka jingim jongi ujisu la wansha ka neka parte de nagabinda ban penim yangi ujisu ula koloi ban shashitom barshaya lada ujisu koloi ban aitilut ya ka jingim jongu badu koloi ban shashitom u koloi ban shaya hadu katno manga ban mapi ngide ban im ya ka jingim daka bakongo ya ujisu Tengide ben wad ha ke jingim jongi kae kabang ala ban ai hau jisu na ke jingim barokawe lesengi im khado prapus nem karta kumba ong kakti no bale ha ke ne ka por ni pen kare kumno kum ka Maria ni don eye ni em ha ke jingim jongi ban terwa hau jisu ni raayu barabor hau jisu ha ke jingim jongi
But nius no. Haba ka Maria kala wan ban terua ya kane ka jing ai jingiu bi how Jisu haba ula pen kala pensula ya Jisu nadu kli haba kala telut ya ka jingiu bi kabarem dor ha ka kli jongu Jisu don bun gi brio ki ba pe saudom but kila bishni ya ka kila karan pershaya ka lese don ki ba khangla dia ka but kila hadu katno ka shondor bale people lot ka ya kane ka jingiu bi Kane kalong ka jinglong jongi haka jingim bun sin. Haba ka yade bad ka jimmane Jisu don bun ki buryu ki kain pizza. Don bun ki buryu ki kain hadu katno jingyon nong iyanga ladang alait mane Jisu. Hadu katno ka jimmando iyanga ladang alait mas. Hadu katno ka mendoy jimmando iyanga lada nga yarap ya kabalang ilaban ongru kane ka benta kabayade pat ka jing yarap jong yala kabalang omde mang yarap ngimde ban nong yarap ya kabalang ngimdon eye ban yarap light no ya kabau Jisu ai hangi te bon gi bri kiong ngi yarap ya kabalang palat ya ka jing yarap ngide ban stang ban nong ka jingi dia kabalang jingi dia kabalang kabamol jingi ya Jisu Henry bon gi bri kiong kumno habapoy ka benta ngide ban kershan ya kabalang ni yarap ya kabalang pidi men puson ya lade hato Jisu don kam jing yarap jongi hato Jisu don kam jing yarap jongi mano ba don kam jing yarap pin ban de manga ban mapi ni don kam jing yarap na Jisu Henry ngipat haga jimbi jongi ngi sait ni yarap ya kabalang Hagano ka dur pila ban yarap ya Jisu. Hagano ka dur pila ban yarap ya kabalang. Ngi haban nang sotu ko himan ko para hagane ka sngi. Ngimla ban yarap ya kabalang. Henry ngilaban id ya kabalang. Ngilaban id ya kabalang kabamud ngilaban id ya Jisu. Kataru lada Jisu sya yangi ban id. Hangni hake jingjia hake jingim janga Maria Jisu la shaya ka Maria bakandup the ya ka jingiu bi halar kli jongo bad ulas nokumen hadu kata ya kata ka daka shin janga jingi dia ka Maria haba u Judas napadengi apostolula bale kane ka kende ka pullut ya kane ka pizza ka tinga ka bashondor hadu lais pa denari she's neng jonga jimbala jongi nombala Jisu sha yaka bakan le burom yanga badu Jisu kane ka ki kam jonga kane ka jingle jonga kane ka dakashin ka bakalale kalong ka jimpen kare yanga naga benda ka sngi iya namar bale ni haben sauturu kawe ka benda habau Jisu kren kumne naga benda ki nompop naga benda ki bala shap penniam naga benda ki no ki jingle jonki ki roman kimsha yaki ban kellan yaka jingiubi hakame ni haben sautu sisin baki shap penshitum yano naga benda ki kam runar jonki ki shubrat yakametiap jonki yendala se nakdimpana ki shubrat shakaweka tem kabakerteng gehenna but ki shubrat henry katkum ka dustur jongi ju man paiwe ki bayap shua bantep ki de ben kellan ya ka jingiubi hakamet jonki ka jingiubi hakametia henry Jesus ngutu Sisin uyap halor ke dempana ki roman kinum pelut porshu ban kelan ya ka jingiubi kat kum ga dustur jongi ju teminta Jisu sha ya ka Maria bahkan kelan ya ka jingiubi ha ka met jongu Jisu kum ga jimpen kre na ka benta ka jingiap jongu ulayo ilupa kaya ka ban sajia pan ngila ban yo iru habapoy ya ka benta jonga jingiap Jisu U Joseph Arimathea bad Nicodemus kilawan ban pan ya ka metiap jongu Jisu bad kakti nubale ka kala jande ya ka por sabat bad kila pinkirki
Kimpat don por ban kelan ya ka jingebi. Nakataka daw ladang ipet ya ke syapanga jimbatai syapanga jimmipa jongu Chris. Kakas ngi kaba perngap hakas ngi balai kikinte kila wan mare na ying da kabara ya ka jingebi. Namar kimpat iyo ban kelan ya ka jingebi haka med jongu Jesu enda ulaya teminta kine kikinte kila ra ya ka jingebi da ka ban mud ban kelan haka med Henry Kim Shimla yo haba kila poi shaga jingtap kila lap ka metiap jongu Jesu kam don chu hangne kane kalong kabang ilaban yosngo na ka tinu balai kaba mud kane ka jimpen sle da kane ka kente kalong shisha ka jimpen sle haka metiap jongu Jesu Christ bad haba kala le ya kane kam ujuda suang watnum le bale pile Kane kalong ka benta kabang ide ban puson jilliu haga jingim jongi vai pai vai bon sen ni kangla dia ki vai ban id ya kabala don bon ki bryu ki sange ban id ya kabala ni tip don bon ki bryu kiba ais bon men siam ya kabala pat hangiru haga retreat center ru ni im kumne na marba ki don bon ki bryu kiba no sinya na ka jingduk joki don pon ki brio ki kershan ya ka ministry but don bon ru ki ba ai les chukum nuksa ya ka groto ka ba ngila depsna kalong ka jingyarap jang kawe ka kong ka ba ai spoon mensiam kum ka jingi jing ai spoon mensiam ngim yo I habon ki brio les don bon ki brio ki pahu pahai ha ka jingim jongi Henry kaba poi ya kabenta ban id ya kabalang ban kershan ya kabalang ki kelalong kapana. They say don ki bri ki kili ya ki weipat ki ba kloi ban yarab bale pi brat ya kapisa jompi kumne bale pi ai ya kapisa sha kabalang kamindoi ayu ya pi. Lada pi pindon kam ya kapisa jompi nagabenta kano ka business kan roy pinban pishu late ai ha kabalang pi late ai shaki lindo pi late ai shaki retreat center kamindoi ayu kibriu ki klikumne Henry ki ju kini kibriu ki kloi ban pelut ya kapisa jongi nagabenta kane ka perte ka bamakiim let's say don kibriu ki ba bread load ya kapisa nagabenta ka jingawai don kibriu ki bread ya kapisa nagabenta ban kalai don bon ki brio ki pelut ya ka pesa jongi kano ka jing snoba don bon ki brio ki koloi ban ti dia ki kiat barem dor ban di ban buai don bon ki brio ki pelut ya ka pesa na ka benda ka bam kati don bon ki brio ki pelut ya ka pesa jongi na ka benda ban ti jain barem dor don bon ki brio ki pelut ban ti dia ki kali barem dor but don bon ki brio ki pelut ya ka pesa ka tengga jongi ban sna ya ki ying armala laimala habaki don tangkin diat mut ki brio bansa bon ki kamera ka satili Henry ki pelut ya ka pesa namar ki kwan burom ya lade ki kwa ban peni hakamat ki brio ngilong rispa Henry ya kum kini ki brio ki kapana kabayade bad ka jingit ya ka balang jingit ya kano ka ministry ban penpriang ya ka kubor bad mano bakam kloi ban yarap bonsin kideki baduk na ka jingduk jongki ki kloi ban yarap ngi kin mauro ha ka pat ka binda jong gospel ha ka gospel jong Lucas u Jesu yaro ka ka rikente ka ba wan terwa ya ka jing terwa barita ko himmen ko para kane ka jingle jong ka Maria kahikai yangi iwai pa iwairu ngide ban long ki bas bun mensia u Jesu ke kordor ya ke jingir spoon men siam jongi ngide bandon ke jingir ka ba palat ya u Jesu habang ya rap ya ka balang habang spoon men siam ya ka balang omde ngi ya rap ha ka pisa jongi Henry da ka jingla jongi ban id ya u Jesu lempa kata ka jingai sinya ni peni ha u Jesu mela ai hanga ya ki ke baro minda ngapin paino ya kane habangi ai hav Jesu om na marba pe don jingit na ka jing spoon yi jogo Jesu upen pai kerhai yangi na kata ka daw ngila ban yoi bon ki brio ki ba kershan ya ka balang na ka jing spoon men siam kimju kerdu ha ka jingim jongi u Jesu udang
tau lad yaki naki por chaki por bakinom kerdu bakinom shitom haka jingim joki ko himmen ko para balenga keren yakane na markas autanad yakane ka benta jonga jingle jonga Maria ya Jisu ngiro ngi don kam ballong ki baspun mensiem kai ka bang ngikin kordor haka jingim jongi ka jingim jongi kaspa jongi Pada habangi koloi ban piam ya Jisu daka spa jongi daka sap ka pong jongi daka jingla jongi ujisu udang piam penban yangi badu udang kershan yangi badu yalam yangi shaka jingi naga daw habaka Maria kalale yaka nega kam ujisu shimla klat yaka badga jingle jonka ngidang yakren ngidang puson mintaru hakane ka jingle niam ka bakongsan bad ngidon kamru banlong kiba kongsan hakamatu Jisu ngide ban idia Jisu ngide banlong kiba kershan ya ka kam ya ka ministry ban penbriang ya ka kubor baba ngide ban don ka jingkwa ban yodon lang badu Jisu haka jingduai jongi haka jingya sailem jongi haka jingla jongi ban yai rengkat badu Jisu ban yai rengkat badu Jisu kalong ka kongsan ban ya kendai ya Jisu ban ya shetkalai ya Jisu kum Judas Banya penkrai ban penyap yau Jisu kumbale yaki lingdor remba ne kum geshipai ki bela bendia yau la le ben yau la ki ben yau kini baro kilong ki kam ki ba jing pinjinga yang inau Jisu Henry kini ki kam kum kini ki kam bayid yau Jisu kum Joseph of Arimathea kum Nicodemus kum ka Maria kalong ki kam ka ba penyajan yang ibadu Jisu haka neka tayo Bakhuid kaya ka bang ide ban rai ngile ki kam ke ba penyajan yang ibadu Jisu banya pinjingai nawu leda ladang don kinu ki kam ke badam pinjingai yang inau Jisu lada de ki pop lada de ki jing sarong lada de ki jing jaitu nginam bratli ya lada haw Jisu kum kane ka Maria bangin nam vanra ya ka jingim ka ba kordor haw Jisu nginam vanra ya ka sap ka pongjongi shaw Jisu kanamba ngiru ngin yai rengkat badu nginam pendon burom yabu ban ngin penbana baulong usiam jongi lada ngidon badu usiam nginum dona eye haka jingem jongi nginum kerdu haka no kana kapor lada usiam kenra jongi udang senshar yangi un senshar om tang ya kamet jongi om tang ya jingem jongi henre ya ke baro kabang ngidon kam pen he pensan ya jingem jongi ru kabamur ya jing Trai jongi ya spa ka peu jongi baro ujisu un senshar habangit telut ya jingi jongi ha ujisu intuai naga binta ka naga jinga e ha ka nagi ukerish Bakhuid Jisu bait karko kardo yangi pensle yangi bamangiru ngilong gibaspun mensiam ban kershan iyaka jingir jame kabangyo pediang nakabalang Bakhuid jame ko Jisu bait karko kardo yangi banginum long ki brio ki bakangla dia ki we ban kershan ya kabalang banginum long ki kon ki bak pindu pinkut la ya ki we ban long ki bait yau Jisu ban shakri yame karko yangi ko Jisu bangindup la ban se na kababatam ban ai hame kanamba meru menai ya kababatam nagabenda ka jingim la we jongi en yaro yau Trai Jisu Christ Jinam la jinam ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jinge ka jongi Ngait how play bar to bor baro unong tau ka beneng ka kandau pada Jisu Kristus pun nomor we ju Trai juni yau bela pun nomor sim Bakhuid yau bela kana ka Maria tisoti yau bela shale benya popon Dius Pilatus la sana pnai u la yap la tepu ula kiasha kibeya agas ngi balai la mi pat kibeya ula kiu shabeneng usang skamon u play pa balon bor baro nang taruan pa ban bishari ki beim bat ki beyap ngangit hamen sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jinga silaw ki Bakhuid haka jima ki pop haka jimi pa ka do daga jingi bam chukut amen tongin vanra haka ne ka Sngi Trai Slatlai ya jingang nur jongi ya jingkar pa jongi kabanadu ka donur kanamba Trai un pin kray yangi daga binta ka ne ka tayo Bakhuid daka borka itiar jongu pangindup ya mad ya kaburom jongu
Kajupam atrai to shashkor ya kajing duai chungi bat map ya ki pop chungi. Atrai sa skor ki jing duai chungi, ban ma pe ki pop chungi. Ni duai ya me atrai nakabenta ki breu baro ki badon ha kajing penshoy ai bakin kan mau ya kajing sep chong me dakasnam ha kakper kat sai mani to ya rap yang i baro ban job ya kajing penshoy da kajing duai atrai to shashkor ya kajing duai chungi. ban ma pe ki pop chungi. Ni duai nakabenta ki to baro ki balen wat enda ki latip ya me kumbala len u Petros to ya rap ya ki bat yang i ro baro ban long ki sakhi bayai ne ya kajing i chong me ha ki breu baro atrai to shashkor ya kajing duai chungi bat ma pe ki pop chungi. Ni kerpat nakabenta ki to ki balasha pen rembom hok ai bakin ken mau kumno baya mero la pen rembom hok dau Pilatus to ya rap yang i ban sha ya kicing mudoi balam ler to ya rap yang i ban ambishar turmur ya la ki para breu ban long ki ba isen e ha kacing bishar chongi atrai to shashkor ya kacing duai chungi ban ma pe ki pop chungi. mela map da kacing sebun ya ki pop chong udakaj babha bat mela terwa ya u kabeneng ban yo shi sendon to ya rap ya ki breu baro ki bahap ha ka pop ban shanya ha kacing sebun bat kacing map chong me Atrai sa skor ki jing duai chungi, ban ma pe ki pop chungi. ni duai na kabenta ki to baro ki ban yap menta ka sngi to ya rap ya ki bat yangi ro habala poi ka ya bangi dei ban yap ban IT ya la ka men sim hakikiti ukpa chong me bat ban shanya ha ka jing isen e chong me ka baklem kun atrai to shashkor ki jing duai chungi bat ma pe ki pop chungi. Ablay ko pa, hakane ka sngi utrai slatlai, ngi wan rasya me ya paro ke jingang nur jangi, ka ba men kerku, ba men pin kadang, ba men pin bay. Pangin dopla ban im ya ka jingim ka Bakhuid, hakane ka tayo Bakhuid, ban dopuson jiliu ya ka jingi jame, halo jangi, halor ki inga sem jangi, halor ka pertay baro kawai, pen gantang yangi, pen slay yangi, da ka jingi spoon jame. Ngi pan ya kane daw Chris utrai jangim. Amen. Laispa Ndripupra. Laispa Ndripupra. Simku trai jingim jonga kai tilu yala de ame simbaroki si jonga bangan raya roya me simkine kiti jonga bangan tretan kajing ijame simkine kikja jonga kan mareya labyame simkane kasujonga bangan raya rotayame simgarok berkajonga bangan tiptang yame To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kan long ka ba pdiang hon ha u blay u pa ba don bor ba ro To try peding jing knya ki ti jong pi, ka penta ka jing ro ka buro kerteng jong u, ka jing menta yangi bere ka balang Bakhuid jong u baro ka wei. da ka jing sha shitom jong u kun bala kha marwei jame ko trai to ai ba ka jimpen yasuk jame kandon hajan jongi kanamba wat la ngimla bandawa yaka daki kam jongi henre da ka jingisne jame ka bayad hakama jongi ngilla ban yop pediang yaka lemba ka jinkinia kabala tarwa shisin pashi junam
da ukris utrai jengim Amen. utrai undon rengka batpim Rangkabat piro. token tiu yala ki donut Ikan tiu ki shao. panginaingu ya utrai ublay jengim Rasong hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko trai ko pa bakhuid ko blay ba don bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ uba wadla ulong uba lului wala shashitam snobha nagabinda ki nong pop badula pediang ya ka jim penrem bam hok ban pelait im ya ki ba pop ka jingi ap jamu kala side par ya ki pop jangi bat ka jimmi pa jamu kala siu dor ya ka jim pin man hok jangi bat kumda ngi parta jam ha ka jinga wai ba komen kumba rengkat bat ki angel barro ngi pen bana ya ka jingero ya me Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep by. Bang, bang, take it up. Like a burong jome. Why you sana shadron? Why you sana kremku? Why you sana you made you know? Yaro you tabawan, agagur tengu try, bang bad bird take it up, bagaburong jome. Rayo sana shadro, rayo sana glemgo, rayo sana you made you know. ko himmen ko para ha ka ne ka por ka ba kerpang tam ka ba khuit tam ka ba kentang tam tongin vanra ya bahro ka jinglong jangi ka jingem jangi ladangi sautu ngi don ka jinglong janga pop ka jing talot hangi nginang IT da ka jingi du jisu ya ki pop jangi ya ki jing talot jangi ya ki jimpang ya ki jing shitam jangi ya ka kaspa ka pew jangi ya ki ke bara ka ba jisu ula ai hangi nginam pen bai hawu da ka jing sngomu ha ka ne ka kelip ma nginang kerpa dia jisu ben kerku bat pen kantang yangi baka ne ka tayo Bakhuid kalong shisha ka por bas sei so ha ka jingem jangi ban i shirhem ya jisu kum ka maria bangin duk la ban shakri hok ya u duai na du ka donut na ka binta ka jimpan slay jang ben siam Bakhuid halor jangi halor ki bappa halor baro ki barake ka sngi kam inda ka sngi halor baro ki badon ha ki hospital halor baro ki ba jingai na jisu baki baro kin sautu ya ka ne ka jingkot ka ba kerpang jang jisu da shisha melong Bakhuid ko trai kata mei jong ka jingkoi baro namar kata ngi karpadia me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakasna jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por bala dino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka baingu yami ulakdiang yavu badula ai halake senran u om toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benta jumpi Haka ju ke rekomenda la bam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ula ayaka halage sendran u om to shimbat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jitang batemai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jampi pa naga benda ki babun naga benda ka jimma ya ki pop to le yakane ban kan mau yangam
Kosnam bakardor jango Chris, ta pen koid yangi. Ta pen koid yaki men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapang ki bashitam, ki batiaha ki ICU. Yada yangi na ubamen na utsuid. Kajing maya jong kajing eight. Kata sin bangi bamnu ne upu bangi dina kane kakure ibenda kajing yap jong me ko trai tada du Namar kata, ngi ke papen menta ya ke jingia par ke jimi pa jongu. Ngi tarwa hame ko Trai ya upu jonga jingim, bad ya ka kuri jonga jim penim. Ngi da ai ngu ai dem, namar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jomme bar ben shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame, bangi ki bayo binda hakamet bar ka snam ukris, ngin long ki bala penyat le kawe da umen siyam Bakhuid. Token mau ko Trai ya ka balang jomme, kabala priang hasatala ka parte pat penjana ya ka ha ka jingir rengkat badu Francis upaba ko jangi will but marwenu bishop jangi but baru killing to but kirinium takan maulem ro yaki himmen ki para shinrang but kinte kibala yoti ya da ka bakermen ya ka jimmi pat but ya baru kibala klat no ha ka jingi sune jamme top diang yaki shaga jing shai ka kumat jamme to isune yangi bara ngi karpad yame Barengkat bat kamaria teisuti Bakhuid, kakame jango blay, which also Bakhuid Korim Janga, ki apostol Bakhuid, who Francis deceased Bakhuid. But Mario ki rikuid, ki bela pensngabaya me pateng la pateng, ngin long ki babit, ben yo benda lem haga jingim bam jekut, but bangin yara, but ben don buram me, da ukun jamme, u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hame uble uppa badan bor hake jingelang kave jangamen sem Bakhuid barok buram bad ka jingyaro junom la junom Amen. Kohimen ko para Tongin tuwai naga binta ba raga jing tumo jongi ingay pau Jesu don bat iminta padudang kerko yangi pad mapi bara ki baduai na jingay na ka online channel IT yang ka jingang no jombi hau Jesu pau Jesu kedup yapi un kerko yapi un pen kadang yapi da ka jinga e ka jingkarku duai ru naga binta ba ro ki bapang ki bashitang ki badon haki ICU snga baduai naga binta Father James ba idon haka ICU ben sa shapuid hagini gisngi ben sawan haka klonsnam jongu bat kumjuru nagabinda I ime jongu ba Marcel don haka ICU ba inang yo jingoi jinghia tuairu nagabinda I mandri jongi barake ya kasngi ka minda gasngi ba inyo ya jingoi jinghia tuai nagabinda bara ke barake ya kasngi ka minda gasngi ke bela karpadi nga ben tuai e pi bara nga wanra haka madu Jesu minda ba ka bor Jesu naman hia halo jombi koppa jongim ba habening kalong ba kuy ka kristeng jombi Kanwan kay ma jamme kalong gabon jamme ha kando kumbara bening toai yagi minta jimba jingi kebala gesi but the map yagi galang kanji kumbangi rongi map yagi place new yagi padwa delam yagi shanga jimpen shoy and rate of light yagi nagabasiniyo top light yagi karpat ko Trai nagi jing suniyo barro haga jing spoon jamme toai jing suk jing sign haga sngi jangi kram bada ga jing yarap ga jing sne jamme ngi light bara bona ka pop pangin yo jing dana ga jing jin jar barra kat bangi dang ap keme lendi ya ga jing karmen Bakhuid but ga jing wan pa jang nong penim jangi o Jesu Christ Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram junam la junam ko Trai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme toy ha ka ya ka jing suk bad ka jinga tale khawe kat kum ka mon jamme
Mami uba im bada basensya genom la genom Amen. kajing suko trai kandon barabor rengka bat pim Rengkat bat dap la pir. kajing ido Christ tongin ya ingu markelian. Kun lang bro, may bagi nagi mo kapatay, to sa senayangi. Kun lang bro, may bagi nagi mo kapatay, to sa Hakami ukun lambro jango belai. Hakami uba shashitom nagabinda jangi ban map yaki pop jangi. Hakami ukun lambro jango belai. Bakit lut yaki pop jangi. So kita kebala kor syaga jingkawai jango ukun lambro. Ko kan rat long pasang ko pemandrung ko kayeng janga. En Resuang tan kati kemesim janga kesakyahi. Kamet bakas nam jango Chris kan rianga syaga jingi pam jango.
mane yame namarba melawan hapo ka donur kamen siam jangi lembaga ne ka communion Bakhuid lembaga jing trang ya ka communion men siam Jesu baye karko kardo yangi baye pai ve hagane ka Sngi ka Bakhuid hagane ka Sngi Trai Slatlai hagane ka tayo Bakhuid penkantang yangi met bad men siam penkantang ya ka jimur jimbar kha jangi penkoi yangi nagi pop barro penkoi penkia ya ke bapang ke bashitam ke batia pang ha ki hospital Jesu baye tayo ke barro ke badon ha ki ICU hagane ka Sngi ka Bakhuid Aiba ka borjo mena mankia halo jangi baye pai baye ko Jesu karko kardo ye ki kon ke ba rekhe ye ka Sngi ka karko kardo ye ki kon ke ba te ba don ha padenge ti pop bon jai abaginang yo jinga even light load menda hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus ben slaying ko Jesus ben kantang ko Jesus Jesus I bore pelai loading in a gift of changi pelai loading ko Jesus yalam yi shaga jingala ka babon pangindup laban pratile ala desha me ko Jesus pangindup laban ayaga jingai ka kordor tam nakabenda jame pangindup laban aitte lord pura hakama jame ko Jesus yaga jingdon jingem jangi yaga sap ka pong jangi baro nakabenda ka jing shakri yame nakabenda ban yid yame I boring Jesus hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai enda lapsa yangi dakane ka jingai bakentang ngi karpad rit yame ko Trai ba mame uba daka jingiap jomukun jame mela perlong yangi ban kermen ya kata ka banginge men pen boy yangi daka jimme pa jongu shata shaba ngile shitom ban poi da u kreso Trai jangim amen u Trai undon reng ka bat pim ngo ya ka kle jombi karpadi ka jingar ko naut Jesu to kami ngi karpad ko Trai ya gane ka yinga sem jame ya ka bau Trai jangi Jesu Christ shimlar tatin banaiti alade hakikti jangi bammen But ban yahed lemba ka jingsha le bain jonga dim pana uba im but sen sharp genom la genom Amen. Play badon bor baro en karko ye piupa barokon bado men sim Bakhuid Amen. ya le suk ban pen bana ya ka kubar babha jongo Trai daga jingim ka jompi Ni songo yau play. Ambar nyau puwe. Sim Bakhuid, Baralong, Barmanikong, Jumatar, Baraboy, Janam la Janam, Amen. And you're right, try Jesus Christ, Janam la Janam, Amen.